Kanai ka video ngan ya thu pi ya ki jingjia ki bajia ka imlang salang ka dur jong ki khana kanai ka jing ya thu khana manta kasngi ka ba uwei ulungda usong ka wei ka temple sarur nagar Hyderabad ka kerteng jong utei ulungda kalong usai Krishna bat haden ba ula deble puja ka por mensngi ula lech sha ka wei ka ying ka badan hajan ka ba ula chimwai bat ka khun ksiu jong unei ulungda ru ka shong kanai ka ying bat ka santarik ujon usai Krishna ubala phong da ki jan lei ula lei sathanat jong ki pulit harajip kanthi hangta ula lei yathu ba ka khun ksiu jong ka apsara kala ja la arsngi bat mare yo asnyau yakanai u station in charge ula ong ye u ban ujor ejahar katai ko jing ujor usai Krishna ula tho ba ka khun ksiu jong ka apsara ka ha ban lei chabhadra salam kumta ula lei shaw yaka na surung nagar daka kali jong bat lei bu yaka ha shamsabat haba ki pulit kila kali balai ula bu yaka ha shamsabat ka jaka jong ka bhadra salam usai Krishna ula ong baka khun ksiu jong kala ong yu bakan hiar ha sunasa bat nangta kan salet bat ki paralok jongka usai Krishna ula bata susu ba arsngi kila yaj bat hadu menta kampat wat poy shabhara salam usai Krishna ula kol wat yala kapara ban keli jingkeli handrai ka apsara kampo saying ki pulit kila mi rengkat bat usai Krishna ban wat ya ka apsara kila yalam nengkong ya uchasarur nagar ka jaka ka ba usai Krishna ula lej shaw ya ka kali haden kanai ki pulit kila lej rengkat bat usai Krishna saka jaka ba ula bu ya ka ki pulit kila ithu ya katai ka jaka ka jingchengai na sarur nagar chasham sabat kalong arphon arphusen kilometer ki pulit kila pteng ya ka jing to kit jongki kila to kit ya ki briu ke badon hajan handrai kim shimla lap ai bat kila keli jing keli ya ki parlok jong ka apsara handrai shimla don kano ka jing tip saphang jong ka apsara na kano ka jaka haba lap ya ki takishin ki pulit kila sedang pan pej ya ki dur CCTV balabu haki sorok bandlum ya ki sabut ki pulit kila pej ya ki video na sarur nagar bat ki kamera jong ka shamsabat na du kalai bat sautarik ujon bat haden bala pej ya ki dur CCTV hadu arsngi ki pulit kila suba ba udai usai Krishna ka jing shisha ki dur CCTV ki peni ya usai Krishna ba ulet shaw ya ka apsara na sarur nagar tang ba shimla yo ba ulet penhap ya ka namar ka jing bumdan ki wei pat ki sakhi sabut katai ka mukoduma ki pulit kila suba ba udai usai Krishna bale ya kanai ka kam ki pulit kila khod ya usai Krishna cha station pan kali jingkeli pat ka por ba to kit ya usai Krishna ustang pan kala ya ki jingkran jong ka ba pan scam ya ki jing suba jong ki pulit baro ondala to kit bnya eu ulas dang bat penpau ya ka jing shisha pat hangta ula penpau ba ulas shongkurim udon ka tengah bat arngut ki khun handrai usang kharu ya ka khun ksiu jong kila ya song ya salang lakat to kat nei snem kat ba ka para jong pat kam tip ya kanai ka apsara kala penpori ban song kurim ya la sisnem bat ka kwa ba usai Krishna no ya ki khun bat ka tengah jong bat song bat ka bat hangta usai Krishna ula batai ya ka kat to kat nei sen handrai kala kentaj ban sngap bat kalai tarik ujon la penbor ya ka apsara ban song ka kali jong bat ula penkit ya ka shaklau usai Krishna ula persang ban persnyau thu biang ya ka handrai kala kentaj usai Krishna da ka bateng ba ka apsara kan ya thu lut hala ka kemi bat ula penyap ya la ka khun ksiu bat ula bered ya ka met jong ka senrang ba bat ka sngi ka babot ki pulit kila pha ya lam ya usai Krishna chaka ju ka jaka ba ula bered ya ka met yap bat haden baki pulit kila persang sibun kila yo ban sei ya katai ka met yap ka met kala don ka jinglong ka ba omla ban ithu ki pulit kila pentip syakilat pathai khubor bat pentip syaka kemi jong ka apsara ka kemi jong ka apsara haba ka yo asnyau yakinai baro kala snyau si thang namar kala du no yala ka khun bat hangta yala humen mare yo asnyau ya kanai ka chingya dai jongki kala lengo bat hangta ki pulit kala mudui persya ya utei ulangdo bat kila ra ayu ka ying bisar ka bala pha ayu shaphatok Hyderabad bat menta katai ka muka duma dang sakut ka jing bisar te parlok tangkum tahi ngan penkut ya kanai ka video te lada pisnyau tonat kum kini ki video nyau subscribe ya